MeghalayaPost.news. Ki san ngut ki samla jong ka jylla Meghalaya kiba mihkhmat ïa ka ri India sha ka Asian Muay Thai Championship 2025 kaba la long ha ka 20 tarik u Jylliew haduh ka 26 tarik u Jylliew 2025 ha Thai Nguyen ha ka ri Vietnam, mynta ka sngi ki la wan phai noh sha la ka jylla ryngkat ka jingwanrah ïa ki 10 tylli ki medal ba kum ki samla ki la ïoh khur ïa ka jingjop na katei ka lympung. Na kitei ki san ngut ki samla na ka jylla Meghalaya, ki samla kiba la wanrah nam ban khur ïa ki medal ki kynthup ïa ka samla Bansaknam Kyrpang Warkhylliew, 45 kg, kaba la khur ïa kawei ka takma rnong ha ka combat bad kawei ka takma rnong ha ka Waikru. Ka samla Mary Christine Riang, 45 kg, ka ïoh khur kawei ka takma rnong ha ka combat, ar ha ka Waikru bad lai tylli ki takma rnong ha ka Mei Mai. U Arson Syiem Sat, 57 kg, u la ïoh khur kawei ka takma rnong ha ka combat, ar tylli ki takma rupa ha ka Mei Mai. U Teivorlang Marbaniang, 51 kg, u ïoh khur kawei ka takma rupa ha ka Mei Mai bad ar tylli ki takma rnong ha ka Waikru. Bad ka Anita Rai, 48 kg, ka la ïoh khur kawei ka takma rnong ha ka combat. Haba wan poi mynta ka sngi sha Nongpoh, shuwa ba kin leit sha la ki ïing ki sem, ïa kine ki samla la pdiang burom da ka association ha ka jingïalam u Bah Angelson kum u president ka Muay Thai Association of Meghalaya bad ba bat ruh ïa ka kyrdan kum u International Referee and Judges Commission India bad ruh u Chief Technical Director, ha kaba ki la leh burom mynta ka sngi ha Nongpoh halor kitei ki jingjop ba ki la wanrah burom ïa ka jylla. Kum ban pyntip paidbah, kine ki samla kin sa shim bynta ruh ha ka National Game 2025 kaban sa long ha ka jylla Meghalaya. Bad na ka liang ka sorkar ruh ka la khot lawei ïa kine ki samla lyngba katei ka kynhun ba kin shim bynta ha katei ka lympung National Game kaban sa long ha u snem 2027 ha ka jylla Meghalaya. Dei Bansaknam Kyrpang Warkhylliew. Nyngkong ngi sap nga ai khublei ïa U Blei mo, katba ngi leit shlei da ban wan phai khlem ki jingeh. Te ngi ai nguh ruh ïa i sir, i lyngba jong i, i jingrwai jong i, ba ngi poi suk poi saiñ shatei. Ngi ai nguh ruh ïa ki bahaïing hasem bad ïa baroh kiba pynduwai lem na bynta jong i, ba ngi poi haduh shane ka thong. Nyngkong ngi sap nga ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad ba u la ri sumar ngi naduh ba mih nangne sa haduh ba poi shatei. Ngi la ïaleit hi ma ngi para khynnah khlem i sir, hynrei ka jingduwai jong i sir, i mei i pa na hi, ngi la ïa poi suk poi saiñ. Shatei ngi la ïalehkai bha, ngi la ïa rah ïa ki, wanrah ïa ki medal. Bad ngi la ïa poi suk poi saiñ ruh. Nga ai khublei ïa i mei i pa baroh khoit, ïa i sir bad ïa ka association na jong ka Meghalaya ba ki la wan shaw ïa ngi, wan pdiang burom ïa ngi na te na airport. Nga sngewbha ban ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad ba la ri sumar ïa ngi naduh ba ngi leit bad haduh ngi poi, ngi la don ïa kata ka hapdeng ka met ka phad poi khiah, wat la da ki khynnah ki don hapdeng ka jingïalehkai hangtei, hooid ka eh ka jingshit bad ka mariang ruh ka jynjar ban ïa compare bad ngi. Te nga sngewbha ngi don hangne la ki jong jong ki kmie ki kpa, naduh ki kmie ki kpa jong Bansaknam, ki kmie ki kpa jong na ka liang Mary Christine, Anita, Utei bad Waris. Te Te ngi sngew ban ong sha na ka liang jong nga ka association, nga sngew ban ai ka jingsngewnguh arti arjat shi khoh heh dei lyngba jong ki kmie ki kpa bad ki bahaïing sem kiba la kit khia shisha ïa ki khun ban pynlut ïa ka pisa da ki lak khlem salia ban leit shim bynta ïa kane ka Asian Championship kaba long hapoh Thai Nung kaba don hapoh Vietnam. Te nga sngew na ka liang ka association nga ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa ki kmie ki kpa bad ki bahaïing kiba la ai sha met bad mynsiem bad kyrshan ïa kine ki khynnah. Wat lada ngim ïoh kano kano ka jingïarap na ka liang ka sorkar, ngi kyrmen ruh ba ka sorkar ba ki kot ki sla ngi la submit shapoh ka office jong u CM Connect ba ki la phone hi ruh ïa nga na ka liang jong nga bad nga ngeit ruh nga tharai ba ngin sa ïoh ïa tharai ïa ka song pisa na ka bynta kine ki khynnah kiba la wanrah ïa ka nam bad ka burom. Nga hangne kum president wat la da ki secretary bad kiwei ki member kim shym la lah ban poi. Hynrei ngi pdiang sngewbha ïa kine ki khynnah kiba la wan ban shim bynta sha kata ka Asian Championship kaba long hapoh Thai Ïing hapoh Vietnam kaba naduh 20 tarik haduh 26. Te na ka liang ka association ngim don ei ei ban pdiang ïa ki, shu long tang ban pdiang tang ïa ki jaiñ. Bad na ka liang ki syntiew, na ka liang ka association ngi pynkhreh katba ngi lah ei. Te ngi sngew ban ong ba ngi ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad u la ri la sumar, ngi ïeng ha kane kajuh ka jaka shuwa ba ngin leit ha kane kajuh ka jaka bad haduh ba ngin wan phai ruh ngi ju ban pdiang bad ban leit ruh ha kane kajuh ka jaka. Nga ai ka jingkhublei ïa kine ki khynnah jong ngi kiba la wanrah sha ïa ka nam ka burom. Wat lada ki la wanrah tang ïa u bronze medal ruh, hynrei kam dei kaba suk kaba ngin ïoh tang uwei uno uno u tama ha katei ka Asian Championship. Te ngi don hangne ban sah nam ba la ïaleh ha ka 48 kilo, namta ka combat ïoh kum bronze medal bad ka Waikru kum bronze medal. Ngi don hangne Mary Christine Kynthei hangne na ka combat 45 kilo ïoh bronze medal, ka Waikru bronze medal bad ka Memai bronze medal. Ka mut Christine ka ïoh lai, ki ïoh pdiang lai tylli medal. Nangta Anita Rai ïoh tang ha combat ïoh kum bronze medal. Nangta ngi don hangne u Teiboklang Marbaniang, une u ïaleh ha ka Memai bad ka Waikru. Ka mut ngi sngewsarong ban ong ba ngi long ba ar ha kane ka Memai ban ïoh ïa u silver medal bad ban ïoh u tama rnong ha ka Waikru. Une u Ariston Syiem Sat, kane ruh kajuh ha combat ka mut ïoh kum bronze medal. Nangta bad ha ka Memai, kine ki dei ki Memai, ka dei kaba ïaleh group arngut, ki wan ba ar ïoh silver. Te nangta nga sngew ban ong na ka liang ka association ngi sngew sha ban ai burom shaphang wat lada ngi long sha kita kiba nang duna ha baroh ki liang, ha ka jingbym biang ka jaka training, ha ka jingbym biang ki tiar ki tar. Hynrei ngi sngew ban ong ba ngi ai khublei ïa kine ki khun samla kiba rah ïa ka nam ka burom, la ki leit ha ka national, la ki leit ha ki Asian, la ki leit ha ka World Championship. Ka mut ngi ju wanrah nam ïa ka ri bad kumjuh ruh ïa ka jylla baroh kawei. Te na ka liang ka jylla Meghalaya, na ka liang ka association of Meghalaya Association kum president, te nga sngew ban ai khublei ïa u Chief Minister, ka jingkhot jong u mynha kane ha ka 24 tarik ïa ngi ka association baroh. Khamtam ai khublei sa shisien ïa u Chief Minister, Sport Minister, ïa ka DSYA bad MSOA kiba la ïakynthup ïa ka discipline jong ka Muay Thai Association of Meghalaya kaban ïoh ban shim bynta ha katei ka thup na ka bynta ka 39 National Game 2027 kaban sa long ha u bnai January lada ngam bakla. Te nga sngew ban ong ba ngi ai khublei shisha arti arjat ïa ka government hapoh jingïalam jong u Chief Minister ba don burom Shri Conrad K Sangma, kaba ha katu ka sngi la kren shai u ong ba bun ki discipline kaba u ong nga tip ba kim don ïa ki tiar ki tar jinglehkai, hynrei ngi ai ka burom sha ki, ki lah ban wanrah ïa ka medal, la ka long ïa ka national, la ka long ha ki international, bad la kiba long ha ka Asian ba kumta ter ter. Ha kaba dei bad ka Waikru, Memai, bad kaba dei bad ka combat game kiba nga ju kylliang khynnah. Ngi la pynkhreh shait shait ha kaba dei bad kane ka jinglehkai, kumba nga la kren mynne ba ngin pynlong da ka, kam dei ka selection trial, ka long beit ka kynja ka jingïakop lane ka championship kaban sa long ha u December, ba ngin jied ïa kiba kynsai tam na ka bynta ba leit shim bynta ha katei ka 39 ka National Game kaban sa long ha u 2027. Bad ngi kyrmen ruh ba ngin wanrah ïa ki medal. Namar ba kumba phi i nang mih na kawei ka sngi sha kawei ka sngi kam dei kaba suk ban jop medal, ngin hap ban trei shitom ruh. Nga kum president bad kajuh por kum u coach uba peit hangne hapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi. MeghalayaPost.news.